Yeroi try sesin pat ngai kublei pi baro hakerding ke badun portam ke jongu jisu te pila ya request ngakong ngapo snew banga shu hair bet sajrong te kemut kumno te aingu yu try la da pio ikum kata ka judging po snew te ngaru ngade ke wei na kita ki briu ki ba habanga po snew em nadu banga sedang man pediang yu try nga hair bai sajrong bat nga yu I bo bleu da kentiu shi shai nga wat lang halong ka briu ka bom don jing nang jing start ngam don ka spa ka pho ngam don ke ai ru te han re u kentiu ya nga ha ka bakin jaman sim bat mentang yu I o penierang kat ya nga bat ki ba kraw batri bat ki padang ki ba start te keto ke jing kentiu ka ba u bleu u kentiu te don pat kini ki ba shu hair hapo kamot kajing kentiu jongki ke kam suki kam dete kata kajing kentiu ko ba sajrong ba te ngati yel deng I banga hair ba sajrong diki nong shun ki ko ban be yang ngaro kim julap banga shu hair tamo te hakasi ke banga pediang ningkong yo try ru ngayo gift de ka jet te la sngut ho hi ka step ha te samen hakani ru idon ki ba I pau yang nga ki ong ngayu I pila deptet artli ki aeroplane te ki aeroplane ru ki de ki ba shu hair ba chejrong te ngayu I ki jingkin tiu ko jong ublay te nang shakri bha yu try nga I man simi phi na ma pa phi yu try kan phi support new ba phi shu hair ba chejrong te nang puli bible shibon ngade ke bru ka bang ba ban puli ka tien ka jong ublay tengas ng tanat ru bangan hikai ki wei baleng kwa ki wei ru kini yo jingkur khu kwa ngini poilang seju namar nga kemen la da pi kam start ma pi yang ru em nga kemen shibon ngam don men sim bishni re han re ha pa pi le tlot nga dom te nga mai de ke jing ien pi bo status gul maru nga sneng be ngam juting re na bale banga ite bangam kwa ba pinya jot ba pinya or ba pinya ha te nga jus neng nga jumai nga tuai pat na ka benta ka jong phi la dang la mai nga la pen I jing bitar kom to sipang palas ngo sin ai no las ngo I na mar badang de tangki brio to mo don ba le jo jing tu na te nga kwa phi baro phin long kita ki ba uble u kan tewi phi na ko ka por sha ko ka por te ki brio ki ba ju phohsniew ba hair sha jrong ki brio ki ba snow red ki ba penret yala de mat jong trai te nang yai penret nang yai ne te wat nom pai den na mar ki don ki brio ki ba ki sedang da ka ba shakriu try hande ha padeng jing tunjo ki pai den no te to ye kata ka jing kren jong ki brio le re phi ban sngot ho yala de shimet ba kumno kata ka jing ade ka jong phi bat ublei ye nga ki don ki brio ki bang oh kala sedang naka nau men sim la kut ha ka do hande kim tip ba mani thu ep te nga em ngani thu ep ngam ju kwa kan man le monetize ya kan ka YouTube channel jonga nama bale ngam kwa namar ba nga that ken ba mi gitu ki advertise ne em te ba mi gitu ki advertise nga that te gala yat kum ba likes nem tam la yat kum ba likes nem tam te ki subscriber jonga te ki la bon namar tang 1000 la phi ban monetize ya ka pisa tang ba nga pat ki subscriber jonga ki la bon la poi ki arpho 1000 ki arpusan 1000 te re ka monetize re kan ya kan ka YouTube channel jonga nga perkhat oh kin kam sup kini ki no pet jonga like mi gitu ki advertise te kamut kin kam sngo tanat sabang ngam itanat rabawan gitu ki advertise jong ka perthai ya khle lang bat ka jong uble te ngam itanat re te ngam le re ken te han rei ngan chule mon ngop ha ye kan ne ngan pelut kai ka pu ngan pelut map ye ngam de pelut kai ngan pelut ya ka por ka jonga ban chakri ki brio ta bangan nam kwa re ban yo nong ka bai nong man a hiu ble la biang te han rei man chim snem ka poi message nga ko Lada pim le monetize ngin weng no ye phi na YouTube te weng no nga na YouTube te la du jing ko huam ki brio te ngale no ka nga pha le ha ki banang te ngale nga di ka brio bom nang reมันเลยแต่ไอ้ประคอยงานต่างมันอยู่ตัวไรฮีแต่ช่างกี่คอมพิวเตอร์ช่างกี่โมบายงามดันนั่งบ้าระกันเตงหลับพะเลยอีแต่ดลันเละแต่ละวันกินกี่อัดเวอร์ไทส์กี่เตหันเรกำจุปอยรับkata kapisahฮะปอกกับบางaccountจงเตได้กำจุปอยเร่เตงาม
ngamju ayu hir kan ngamju khuslai hir namar bang ngamda khuslai tante kita ka pisah te hanrai tang bang layo ban yalap ya ka tin ke jong uble la biang tu bala ka taru ngalaya te kular no ken baru try ngalong try la da ka wan shisha kata ka pisah bagi pha yang ngakum ni wat habang am kwa ru ki ong pi la de ban yo pisah pi de ban monetize dengan sapha ka pisah ai te nga ong ngan ai lut no sha ka kam ka jong uble hi namar ba kani gre kam uble kani gre kam yalam tel dang shim shala de tel de ka kam business te hanrai la da ngam shim pat te kalong ka jingkur khu ha ka ju ko pori gi bri gi bas ngap kalong ka jingkur khu ha ka ju ko pori ka kam ka jong uble te la yo ban penya cha ka kam ka jong uble te hadena topan te la yo kan ita ipisa kan yat kan soi na em te nga la yo kan ban ai cha ka kam ka jong uble ha kan ka ministry na kan ka ministry te kinawan jing seng hang ni lai ngot sao ngot san ngot te ngi yo jing ai ngo e kan no te hanrai leng ba kan ni ka YouTube channel pat ba yo ita ipisa kan yat kan soi te ngi la yo ban lum tu ki jing ai ngu kan te tu ki jing ai ngu pat kembang ala dep ban ya tho ba ngi le kum no ngi bu da nong duai kan te ya menta te ngi dang bu shwa tang i wei te kat ba uble udang kor khu pat te ngan senang pen kiu kan ya kata ka jing ai ya kata ka jing bu nong duai na ma ngam kwa re ban dan nong duai tang i wei la ne arngun ngakwa be ban dan nong duai ar sau kan ta ha kan ga ministry te hoi uble judan kam ya ka pisah han reka kam jong uble ta ka don kam em ka pisah te den ta ka daw ken ba nga su thu ya la de ba nga be khmat jong uble ba ka ai ka bang yo nang ni na po YouTube tang shiting ka ru ngam shim la dang shim to uble pat ya nga han re la dang klam shim gitu ki ba pen tho bria te ki hap ai jing ken ya khmat jong uble na mari ka we ka tin thala ka ba ki kren ka tin jong uble ko on sa ai jing ken te ka long ka ba thala na mar nga ta ngam ju shim pisah ngalengam kwa hiru bangan le monetize han re kim sha re ki ong pi hap ban le be te ngam ban se bangan le bat ha bangan le ru hipia ka khlam wan cha ka pla pisa ka jonga han re baronga ai lo che kam ka jo uble te ya ka ba ki bri ki ong o pi las dang no man sim pi kut ha ka do jo le tang bala tit uble ba pi bet la biang na mar man toy ayu ki bri ki ni ro e pi la da uble pat uben ye pi man toy ayu la da ki e tang ki bri han re la da uble pat e han re la dangi long shisha ki khon ki jong uble ngi de ban long ka jing long kum u jisu yo jisu phi i ki nong ben rudon ki nong yaro rudon henry la da don betang ki nong ben ru ngi haban chak e ka jing im ka jongi la da don tang ki nong yaro ru ngi hab chak e ka jing im ka jongi te hap perthai hab don ki nong ben hab don ki nong yaro bat leng ba ki ti ki nong ben la dangi la ban duai nam ta ka jong ki la nang kan tiu ngi se jrong phin yo i ba phi shu hair ba na ma balai namar phim dom te ki tu ki briu ki ba ben ye phi tu ki briu ki ba shon ye phi te ki breu nem ki pandang banduai nak ta ki nong shun ki jong ki uble kan tiu ba ha phin yo i po jing phohsniew ba phi shu hair ba ha par thai ru phin yo i man la usnem ka kieu ba ka jing long man sim jong phi ru ka kieu ha ka yo ka kot ru kan kieu ka kwat ka khia ru phin yo te ka ta kan ka de ka phi phohsniew ba phi shu hair ba te uble nang kor khui phi nga kwa i phi par ro phin long ki ba kieu stat ha ka jing long man sim ba phin long ki ba job nak we ka por se we ka por bo sut tan nam la ban tak ti phi da le ru em te nam ta ka buram ko jong play ya ro ik trai